Te ka long sha ka burom ïa U Blei uba la kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba kine ki nongïalam ki la wanrah hadien ba ka la dep kane ka jingïatai ha kane ka all party meeting. Bad lehse ka la shim por haduh kumba jan 4 kynta, dei namar ba bun kiba kren kyllaiñ, lehse kiba leh bym sngewthuh. Hynrei nga sngewtynnat, nga sngewsarong ba ki nongïalam ki la lah ban convince ha kane ka all party meeting ba donkam ban review ïa kane ka reservation policy. Sngewtynnat haba kata ka committee kaba ka sorkar ka la thung, ka la shim ïa ka rai ban thoh sha ka sorkar ban thaw ïa kata ka expert committee ban review ïa kane ka reservation policy. Ngi la jop, hynrei ngim pat dei ban hun. Ngi la jop, tang ba ngim pat dei ban hun. Te dei namar kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong kane ka party, kumba nga la kren shai, lymda ngi ïoh da ka jingthoh kaba shai ba ka sorkar kan constitute ïa kane ka expert committee to review ïa ka reservation policy, ngan ym pat sangeh ïa kane ka jingshah. Ngin ym pat lah ban call off ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Hooid, nga sngewthuh mynta ka sngi ngan, bad haduh lashai mynstep ngan pyndep khyndai tylli ki sngi ha ka jingshah jingeh. Bad lashai ngan rung sha ka sngi kaba 10. Te ka shong ha kane ka sorkar, lada ka kwah ba kane ka program ka jong ngi, kane ka agitation jong ngi kan kut noh, ki dei ban pynstet, ban pynpoi ha ngi ïa ka notification. Dei pat haduh kata ka por kaba na ka liang ka jong ngi kum ka party ngin sa call off, ngin sa leit phai sha ïing da ka jingjop. Te hooid, nga sngewthuh phi ïa sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ha ka jingduwai ba U Blei un leh phylla ba wat lada nga dei ban ïaid sa katto katne sngi, ngan dang ïoh ïa ka bor ba kan ym don kano kano kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong nga. Hooid, kum u briew, hadien khyndai tylli ki sngi phi sngewthuh kan don ka jingtlot. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba nga dang lah ban ïeng kumne, ban ai ka jingkren bad ban long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Te sa shisien ngi sngewthuh shai, ngi sngewthuh shai na ka jingshim jong ka por ha ka jingïatai ba lada ym dei na ka bor ka jong phi u paidbah, lehse ngin ym lah ban poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad dei kane kaba ngi la pynpaw ha u snem 20 haba ngi sdang ïa ka revolution ïada la ka ri. Ngi ong revolution ka mut ka jingïakhih paidbah kaba khlaiñ ban pynkohnguh lane ban pynbeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te namar kata ka daw ba kane ka nang khlaiñ, phin sngewthuh ba kane ka jingleh kam pat kut tad haduh ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingthoh kaba shai na ka sorkar ba kin constitute ïa kata ka expert committee ban review lane ban peit bniah, ban pynthymmai pat ïa kata ka reservation policy. Nga kloi ban dang shah shitom namar nga la rai naduh ka sngi kaba nga pdiang ïa ka jingïakren na ka party, ïa ka rai jong ka party. ba ngan sdang ïa kane ka indefinite hunger strike. Bad haba nga la rai, nga la rai ba ngan ym phai ïing tad haduh ba ka sorkar kan da kohnguh ban review ïa kane ka reservation policy. Ngam pyrkhat kan long kumno ka koit ka khiah ka jong nga. Ngam pyrkhat kaei kaban jia ïa nga. Tangba ngam dei ban leit phai sha ïing uba shah ren. Namar ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Te ki paidbah kiba ïeit, kiba la wan ban ai ka jingkyrshan, nga sngewbha ban ai khublei sha phi na ka dohnud ka jong nga baroh ba phi wan ban ai mynsiem, ba phi wan ban ai ka jingkyrshan. Hooid, ha kine ki phra sngi ki paidbah ki la synran ïa nga da ki spah spah ngut.